Mano ba hella? Who is shouting? U khyllung u hella. The baby is shouting. Balei u hella katta katta? Why is he shouting that much? Namar u kwah ban lehkai. Because he wanted to play. Khie leit lehkai bad u. Go play with him. U la lehkai hi marwei. He is playing alone. U lehkai ïa kaei? What is he playing with? U lehkai da ka tari. He is playing with a knife. Kata ka long kaba ma shaba palat. That is too dangerous. That is too dangerous.